Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kamigalia Football Association hakakat sautri urisau arajar arpulai kalapen thamai ginongket kam hakabau MLA barim kamilium constituency uba Hamletson Dotling lo syajid como president kat bau ba Sunesh Sim como general secretary hakani kekenti keba menta lawan mi pau dikit khat kiba thamai kiban kit yakani kelingkor jong kani kesenjuk na kamta ka samoy trekam kaba saus nem na do arajar arpulai do arajar arpunyau namar kiba bun kilano karta hakani ke election Loong la syujit da kaba syurakti ha kaba uba Hamlet ubala mi khmat na kapendeng Umyong District Sports Association ula job klem da dan bay khun persha badru ya kakam General Secretary ha kaba la jit uba Sunesh ubala mi khmat na Sora Sports Association ya kakam Vice President la syajit samut kiba kentup yu Hering Shangpliang Lasken Sports Association ba Cliff Arnongrum Shillong Sports Association Dr. Lumbor Mausor Nongstoin District Sports Association baru Gino Sangma Tura District Sports Association. Ya kakam Joint Secretary lajid uba Coming Telang na ka East Jantia District Football Association baru ba Dipshan El Nongbri na ka Shillong Sports Association. Uba Prosper Wadri na ka Shillong Sports Association lajid ban Shimti ya kakam Treasurer. Ki Executive Member Pat Kilong uba Felon Star Rani Tersat Area Sports Association Ba Rezen Nongsieg Pendeng Umyong District Sports Association Ba Frederick Harpran Amlaram Sports Association Ba YG Lingdo Maukerwat District Sports Association Pat Ba Hyamdo Rapsang Eastern Border Sports Association. Latest nakaliang jong ka office jong ka Kamigalia Football Association jingsa ka jingjit igri kam di ban long matala Arsenal Mri na kataw jong jong COVID-19 taki extend bang ya ka House Arsenal bar mata si ka annual general meeting jong ka Kamigalia Football Association hakaba baro khait ki District Sport Association ki Sub-Divisional Sport Association ki wan ban simata ka EGM hakaba le pasno ya ka report trikam jong ka body ka ba rim bar hakaju ko poru lengba ka ki EGM ade ki shimya karai ban pethamano igrin kam jong ka Kamigalia Football Association kejit ya ka ikidun kam jong ka association mata ski kalong da baro ki nong bi khmat ani ki representative na kliang ka District Sport Association Sub-Divisional Sport Association ki ba nominate Sub-Divisional ki nominate Arngon na po district ki nominate Laingut barka Shillong Sport Association ki jir samut ki nominate bakan long ki long tabut hakani ka election tik jingjit kalong da ka ba syurakti lan ta ka boys sport pi na kliang jong ka election ke balong mata asngi layo ban penthamai ya boro ke dekam yang jong Kamigalia Football Association akaba ya post president hemdadan manu ba kontes nri bar khat kelai binjur ya ka kerteng junga balong president batma jong Kamigalia Football Association nang taru kidan sangut ki vice president ya ke bang jet mata asngi ka kilong iba Hering Shangpliang iba Cliff Arnongrum i Dr. Lumbor Mausor bat iba Gino Sangma ti ka pus jong ka vice president dan sarbut ki bai kontes nre ki sangut ki dei ki bala syajit ki biyo ya ka jing ka kershan na ki bubun balang tenang ta pada ya ka pus jong general secretary pada ngila jit ya iba Sunesh MCM ba mikmat nang tina po Sora Sports Association tigidan artli pada ki pus ka joint secretary wei dei iba Coming Telang bat bar de bat Dipshan El Nongbri kini joint secretary ki bat mai mereka pus treasurer ru gajit ba Prosper Wadri ba hikmat ka Shillong Sport Association yang tangi jesa kemba sangut pada ki balong ki executive member jong ka body ka bat mai ta kaski ke election ke jit tang ya ki office barar jong ka MFA di hakiski ki banwan kan sa shong no ka isi jong ka MFA bagi sabkat bin ki kam ki bagi dipane bak juru ban konstitute ya ki branch ka pair ki beri baka football pak sit naglahi pro kami na kaliang ka jungi ke kong yang isu ban pau ya ka jung su ngu bar ka be kerpang ya ka body ka ba shwa mo ko jinglam jung ba larsing am sawian bat iba SS Ratham ki bala testom ki bala shimkhia ba kin plong kemalumanta ya ka football pak sit jungi kalong ka ba shakmat wa di registration ka jongki berkumpul mata yang iba ka football kala
kala poi le kala spek shu tanga po ki jika sor dari wat cik than ngandong bagi si beper gi baka jika football kala ki ba te ka thong ka jungi wa ma do kalong bana lor baka performance ke improvement jang football kala don target jungi kalong bagin tre arsal sha bagin warra ya ka nam ka borom jong ka football po ka stir ka jungi bat ngida angnut eru bangin promote ya ka football nado ki sub junior level di sub junior ke junior ke senior level markum bakalong menta gidan kamba ban nado basjang ban pen ke im lade ban sut bare mesim yat ki khna ke jungi ki badan sab ba ke jungi football mla ban len mata pi nado ki khna kan thai ki khlung ki thai senrang ki samang senrang ki long kila don ba ke sab jungi ka football tigi snow kan ke body jungi ka de kata ka body ke ban lam nanti ke ban gai ki nam ta ka jungi spang jong football hi bara ko be Tanpa Presiden mentang sudah jet mentar i ba ham kaju hi ka jing snow hi long ba na tawa nga wat ngalong uwe ni kita khot dengan ka executive committee ka barim di hendai hingga budon bun ki jing persang ki jing trekam ki ban penwandor la ni ban penkiu ka megalia football di kumba ong bang ba ham ru ha ka jing lam nanti jogi ba aming ila ale bun ki kam ki ba ki ban penkiu ka football ka ni ka jala jungi di kedai tang katahi keba kumba onglang i paham kelomba kum kani ke body thamai nginya trailang nginya persang ban nya trai pen trai khamha susu ya ke keba kani ka body ka barim kala bu mo ono tau mau jam ka bala bu kala set kita ki mo ken pareng set kita ki presidents ba ngidi ban le kumba olong no kumba ya keren ya ka Meghalaya State League nang taban pek bah baka ka youth league ngin ya persang bangin pelong let's say hakini kisnem ngim sum lala ban pelong ka youth league ndai kani ba menta ngin ya persang ka bala bangin penolong ngin ka youth league bat bangin penti kenaro ba kini ki participation jong ka state team jongi ha bedai bat ka Santos Trophy ka junior national sasat junior national bakindai ban long ki badala pen krea ba ban Asian benta ha ka national level bat kumala pen pauteng ha ki kubor mo minsuaba kamagal ya kadi ka ka state ka ba la regard da ka All India Football Federation na ki ni ki football states ki ba khampau numar ko tip hi ko ba kamagal ya football ka sub junior ka Santos Trophy ni rem final ka junior ka sub junior ni dan ka Taiwan jong ka national level kamot ka Taiwan ki dan ki team ki bakan sai sudah ka Taiwan tingin dai ban penne ban kibab ya kata ka momentum ka baka Meghalaya team ka don menta hakini kisnam ki baladep pat lesi bangin la asyu ban wanra khambun kita ki kusnam ki badai nama football ma pitip baka jala Meghalaya jungi kadi ka ba football ba filaman ong no 90% jong ki khana ke bele kai skinong kendong hanu lesi filaman long tang ko ki snong ba halolum unde ka madan football ki don be te kalong tang kata ka ba ke jing thrang jong kani ka jingil kai football jong ki pai ba ki badan apa jala jongi nin persang bangin pen urlong ban pen wan dur bahai ki khamtam ki bede ki khna min kham concentrate ba man bedi maki bede kalawai jong ka football jong ka jala jongi